Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hinne ka sngi thoding kalarai banum sha shu yaki breu ban ya sa miat hakidukan badon hayudu ya kene ka rai la shim ha ka jingalang jong ka EC ha ka jingdon lang usiem ke himamaliam parkinong yalam ka new trap yudu association habakran chiglar pathai kubor u chief executive member CM ka KHADC ba penyai sings mulai tu ba ka EC kalarai pakidukan hayudu kidai ban khang no hapo ka chipo beje man kamiat karai ke beningkong ba nakal yang ngejungi ngin penmi mentah kasngi ya ka hukum leni ka order syaka hima melim nak mentah ban nemsha syu ba kinu kidukan kinbu ya kinong sa leni kinong up hakidukan kijongki te hoi ni suthu nakidau bamlakyar haki niki por bladem kidon katu kan ni teli kidukan kum kidukan sha le se sausan teli dukan diary nangta sekini dukan jan ki belawan ban kerpat ya ka hima melim bakidon ki jing ja syatu jong kitiar ki jongki na kidukan mban se ban hap ai lat ban bu ikini kinong up ki ban sa kitu kidukan te henrei naka jingdon pat jongki ni kikatu kat ni teli kidukan baki don ya kinong sa kinong up ka penlong ya ki weiru kiba kin yo kabu ban syong ban sa ni po yodu te khamtam habidip kini ke jingja shen menin kasngi kaba kini ki breu ki basa bi an hang ni po lum survey la sha pen prano ki jakasa juki ni nakal yang ke council ni la bu lupa ka jing mana karai mentasngi banem sya inu banwan penlong jaka sa hang ni po yodu lada dei gitu ki breu ki bami na ketu ke jaka na lum survey ki bala sya be menin lada dei inu kamut syabar jong ke yodu bakin wan ban sa ban penlong yeng sa hang te yodu nginem sya te ya kani ngila shim ya karai menta but shen nakal yang hima kin sapen bena but yakini ki bala don pat ki bala sa daka jing ajing bit na ki hima takamut nadu kashitarik uni bana jeliu kinem yo shu ban sa te but kumjuru nakal yang jungi kepaar ngila shim ru yakarai bana nakal yang jungi ngin bu nong up pahara nakal yang ka hima kibukum bakila don lupa shiphongut man kamit but nakal yang ngajungi ka discouncil ru ngin ai ka jinga trailang baki hima dah ka bangin yarap lang ki sa shiphongut ki constable enforcement bandan lang haman kamit ban bu night duty hangtei ban shingan ka yodu te kani dika rai ka bangishim mentah but ka baar pan nilashim ru yakarai ba kapor ban khang yaka yodu kandai be shipho baje damit kamut kiba penlong yo palat yakata nakal yang jongka hima kan sale ikabadan kam ban aida kabating kat kumki an ki kendon jongka market act jongka district council te but kani ka jingshim jongi yakarai nakamenta ban bu yakapor ban khang yaka yodu ha man kasni ha kapor shpo baje kalong ru ka shibenta ban khanglat yiki kam snew ki ban mi ha hang ni po yodu dan nomor nginem la ban tip ki kam snew ki babun menta si kan dalong ka kam khalai la kalong ka kam yati di drugs lada kalong kanu ka kam snew hi daka bang ibu ya kapor ban khang be ya kayodu man kasngi ha kapor shpo baje damit mut kane kan pendu no ikini babun ki kam snew ki bashim kabu da ki riu snew ban penlong jakari tengen hang ni po yodu te kini diki lightly ki rai ki ba nakal yang jungi ngila shim hakani ka meeting ka bamenta kublai